khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie hapoh ka jingïalam u Vice President u Bah Donbok Kharlyngdoh bad kiwei pat ki dkhot jong ka seng, mynta ka janmiet ka 17 tarik u Jymmang 2024, ka la leit ban khynra biang ïa ki jaka kiba suba ba don ki nongdih drok kaba don ha Upper Mawprem, ha kaba ka seng ka la lap ïa shibun ki jingdih pynbuaid bad ki tiar kiba kynthup naduh u kynja, ki thyrnia ba pyndonkam ha kaban inject drugs bad kiwei kiwei. Ha ka jingïoh kem ïa ki nongdih drugs, la ong ba ki la don haduh 20 ngut tam ki khynnah samla, bad nalor jong kine la don lang ruh uwei u riew rangbah. Bad na ka met jong kine ki nongdih drugs, ka seng HYC ka la ïoh ban kurup ïa ki tiar ki tar kum ka wait, u tyrnem, screwdriver bad kiwei kiwei ki tiar, ïa kiba la suba ba kine ki briew ki la tuh bad thmu ban die tang ban ïoh thied drugs. Katkum ki dur khih la paw ba kine ki briew ki dei ki bar jylla suda, bad ka seng HYC ka la thang ïa kine ki drugs ha kane hi ka jaka ha Upper Mawprem, ha khmat jong ki nongdih drugs. ये भी, ये भी पीछे में वो बताइए। सब निकल जाए सामान वो कपड़ा तो। क्या है इधर? हम मिलिट्री स्कूल में रहता है, भैया मेहनत करता है, काम करता है।